khasi jing khamtam ki samla kan thei bakini le trikam ban pin khemet yagi bri bonabar naga jing khemet kala ban poi shi ki kam ke basniu bat suki le se ka ri ki jing kan sakala long mokin sawanra lani pensulur ya kata sex industry ka ban long ko balong ki wei pat ki ri ha ka perthei ka ban wan pa ka jing tim yingi kom ga chai man se mo ndai wan ban pan pau ye jing so khia halo kani kamat ka bakini ki kon sama ka jing ki lara kila keren te bana kalian ka jing kom ka party ru ka voice of the people party kala de ban ai jing tho so sarkar na du usnem arpusau ten rei ka basosi ka long ba na du usnem arpusau ba ngai jing tho ki khem juba kim ko abani kundu kim ko abani keren tinggal keren ru igni kamat ko assembly bat kyong kade ta ka initial stage ka ba ngimpat yara ea te ka jingkam juga sarkar ba ka sarkar mda ka long transparent ka long accountable kade tangka kam thok kam syukur kumba ka pau te bat habangi begini ki samla ki shimi ka kamat ni la pethu bha ni la khmi bha shanu kani kan yalam laga sarkar kan pensngam ne tadi ka basosi ka long ba hadu manta ka sarkar kam pensngam bat ki persang ban yalam bagla ban penbit ban penthami upai ba tin nakalian ka jing hingi la pen pau ba kumba ka long hi ngim don kam ban penthut ya ki jaga ki badon ko dam banwan rai kita ki project ki bahe beri ba tourism amar ngi sukhya ya ka environment tengi wanang ni bangin I men sim shu ye kini ki samla ga jingi bat ban ai ka khubor ka shai shaga sarkar kani gam dei ta ga jingle jingini ki samla laingot le se ba phila ban khenpo ye ki tandrei nakalian ga jingi kum ka party bat nakalian ga jongaru kum president le se lada ka sarkar ka yai skap minti kala ban long bangi ngila ban ya sno lang bat ki ngila banwan ban ya kershan nem om dei taman chuan ban kershan nengila ban yeshi mentalang ruwa da kani ka jiksha thangat kata kani ka wei ka bangi kwa ban pan pap athrai ka culture ju khasi urilum khasi kam pat priang ya kita ki jingwan ra ai kita ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei bakini le trikam ban pin khemet yagi bri bonabar naga jing khemet kala ban poi shi ki kam ke basniu bat suki le se ka ri ki jing kan sakala long mokin sawanra lani pensulur ya kata sex industry ka ban long ko balong ki wei pat ki ri ha ka perthei ka ban wan pa ka jing tim yingi kom ga chai man riu la de fi pet hi kini ki project ki baga sarkar ka wanra kum balong hi ka meghalaya kamdon kam kini ki project ki bahe ka meghalaya kala dei lupa ka ri ka bo blei lo kerkhu ngidon kam tam ban sumar khut ye kari ngidon kam tang ban pen bhai ki linti ki singkin bat ki tourist ki bon seniru ai kin mat ya ka e ka bangi ngidon ban trwai ki mo kinwan ban shong ha ki ying ki sem ki jim dei bakin wan ra ai ki ying ki sem ju ki ban bakin shong ni baki tourist kin ko ai ka tai kin ko ban shong ha ki ying ki jungi la kilong ki ying trap la kilong ki ying skum ndai kinwan ban pet itnat ya ka mariang ka bobli lo de ban kurkhulu pa tendai ka jing wan ra ka jungi ki project ki bahe bahe ka dei bakin thawla thawlenti ban ai kam ai jam ya ki bri ku jungi ki banabar la dei phi phai mata manu ba pentrei ya ka assembly building manu ba pentrei ka secretariat manu ba pentrei ka porno sangma stadium manu ba pentrei kini ki project bahe bahe kini ki bri banabar te hangnu nong ban kintiu ki bri ku jungi bat kata ka jingwan ra pat kita ki spa mo bakin incorporate kita kita ki tourism project kani gamde ke jing punjon phila ban snguthu ya ka kom prakhat jing nong yalam ke jing phila ra ki nong yalam ji ki don ka jing prakhat ban tei ya ka jai ber ji ki khon samna ji ngathai kanum runga ka jing mo chukhat ki banwan ra ka casino kanum runga ka jing mo chukhat ki banwan ra ka spa bali ki wan ra ka casino bali ki wan ki rai banwan ra o ki sange no namar ba la de ki temut la ngi me ki mangi lalu meki upai ba la nam persha tekani ki ke jimut juphat ka bam bet jong ki nong sin charge ki bam salaya bakin jot ki khun ki ti ki jingi ki bam salaya bakin jot ki pai ba ha tang ba ki nyo ban men toy kani kam dei ka jimun toy ka chai brio high end tourist company men toy ka chai ban rio mo ka don ka jingma ka bakhrap bat kan yalam hi bahagoi ka por ka shlong ka jingi lari ka jila me khare abro ko
kalaban kalalong ka sex city lani ka sex state hagaba kin promote ya ka sex tourism lani industry ya ka jala ka jing kabangingin numla asu pan pediang ngila iya ka jing job jongari ngila iya ka jing ngam jongari ngila iya ka jing hair jong mariang ka kata ka rukom perkhat jong ka sarkar ban kring ya kita ki tourist mo desi kam dei ka rukom perkhat ka ban pen mentoy yangi kum ka jap henry ka bangi haban perkhat jingai shanu kan yalam yangi kum ka jap kam tam kum kata ka jap bru tiple mo don ako don brom kan poi ka por le se ka ba kan ra ka jing jap brom ka bakrap baling yang tanaman ngim tip sha ye ka sarkar kamnut ban mi shakmat ban ye kren bat ka ke bangila ban iling ba kilap thai khobor kimlong ke itran yangi kum ka jap bangi supriang ban bangi suhun ti kalong ru ka ji kai ka jap riu bangi don kam ya kata ka kamai ka kaji ka babiang baro ngi kwa hi ban yo ka kamai ka kaji baro hi ngi tristom ban yo ka pisa bangi ya bit ngi biang tenrei ngi hap ban kan mauru kum ka jap riu maka batip riu te play bagi don ki jai kam ki don ki jai jing perkhat jing ki bau blei sngoba tala do blei sngoba ka don ka jing ma kan ap ka jing tim ya ka jai meriu ka jing tenga kentu ya ka jai meriu jing bangin ngin kiar na ki bakum kita ki rukom perkhat yo spa mo dagalinti ka bamdei yo spa naki kam ki ba sniew ki bangingin trai namar kani kan wan ka jing tim ya ka jai meriu phi hagbiri bat kathi ka orchid mo resort ke bangiyo kathikal adi lupa ka jaka jongka tourism department telada ka sarkar kalik ban invest sakati ka jaka ka bladan lupa ngi ngindang hapwa jingtip hakanu kurkom mo komo ipi ka sarkar tamen ginu kam tre tendrei kalong ka balingo ba wat shru kita ki lum mo dolonong ki beitra ki bangi de ban I hang to klem pentot kata ki ka ba kham sngo kya shu ingi ka bangi ngi sngo don kam ban ai ka jingkar shan ka bating bani don rengkat begini ki kon sama ban pintigna baga sarkar kari ban sangi shisndon bat ru bagade ban khot yagini ki kon samla tolar ki kem ko ban khot yingi ngin shania agini ki kon sama bani kran bat kiru kila smuthu hi nagam ta kata ka environment namar baga sarkar hi kam ko bani gdo ba kino yalam juga voice of the people party hakiba bun kimat ngin haban ya kran tang hapo assembly bat wa hapo assembly ki kile kat bala ban kiar ban aila bangini tai kimat ka session ka bari banlong shibnai ki penlong tang khandai sni shiposni ngine thnya na yu kan ki kita ki khandai shiposni mo na trai pp1 si assembly pe hi baka jingkim juga por bat kim aila ya kamat bangini kren menegani haka budget session ka bradap nga submit hadu kharatli ki cut motion mani tai nengi yola tang lightly kabasau bangadang sedang ban kren ki education department adang sedang ban kren ka kot kapor kim extend ngangit ki pai ba kili bagani ka sarkar ka kiar bani debate ani bani tai yikimat bat ban chule sop dani le lindet backdoor yike te ngi kentu biang sei sien ki pai ba ki pai ba mo kenum sim sting yikani kamat tolong kamat ka badon kam